Kat dang mih ki sngi, dang paw tyngkreiñ ka jingtrei arsap bad jingleh torti ka tnat PWD. Mynta ka sngi Thohdieng ka 20 tarik u Jymmang 2022, ka HITO Sahsniang Area ha ka jingïalam jong u President O Vaphai Phbiang, ka la ïoh ban sakhi ïa ka jingorpait ka jingkieng ba pynïasoh ïa ka Umsalait bad Riewksih, bad kumta hi ki la leit ban buh jingujor ha ka ophis treikam Executive Engineer jong ka PWD ha Shangpung Subdivision. Ka seng ka la dawa bad ai jingmut sha ki bor ba dei khmih ïa katei ka jaka, ban ym pat shah ïa ki kali heh ban ïaid lyngba kane ka jingkieng, ban lait na ka jingjia ba sngewsih. To, Hynñiewtrep Integrated Territory Organization, Sahsniang Area, i nei deliver i ka complaint cha Executive Engineer PWD Shangpung Subdivision, Shangpung, deliver kine complaint halor katai ka jingkieng. Ha Mynsar u ïasoh u Umsalait wa ka Riewksih, hynrei katu kynroh da crack ko, i kyrpad u office u sngewkhia ko ïa kine ki kam wa khang khamtam ki kari heh wa u hap ka jingma. Uto da ai crack ko, mon u sngewkhia u li pait bniah. Khamtam nei bynta kane ka jingpynkhreh katkam ka jing ine ka sngi li wan kam ka seng wan i pait i ha katu ka jingkieng, chem i uto ka jingleh, tang dep kitu kontrak leh torti ki. Em biang katu ka kynroh, hynrei i la liang ka seng HITO Sahsniang Area i kyrpad i office sngewkhia ko ine kam.